Kedor bar senong po okse. Kelapan long i kejingelang. Jong kedor bar senong. Mendak akat lai terik. Kelaling kuat arhajar arpulai. Hapelau yung dorbar. Pat ha kedor bar. Kinong syong senong. Kilawan syakmat. Bandon mentalang. Hakan negasngi. Lawan bayadon lang. Ubah penyai sing siim. Siim ke KCDC. Ubah day artat unong syong senong ke po okse. Ubah im ainam. Malik siim. Siim ke hima melim. Ubah kipol siim. Ubah di orang bak senong. Kinong kit kam senong. Bat kiwi. Hakan negasngi. Usiim ulayoru. Ban ai. Bat pelat je katro kinyut. Nak kementak kedor bar senong po okse. Lain ba ke 15th Finance Commission. Tight grant. Bat hakaju kapor. Layo pen burom ru. Ya kat saungut kinong syong senong. Balak hamno akarta. Ya nyau teli kilong yeng. Baju pen kuj. Ya ke senong. Nyau agar wadi. Laingut ki asya. Badak kat laingut ki baterai. Ya ke kam jong ke senong. Ya, artikel aspa sau buat ke aspa nyukusan buat habo jong di artikel jong constitution jong di India niyo akan ke 6 schedule ya kabangin habdon ya ke district council kajing tu jong ki longshwa hati tu ki board bagi ya khun ban yo ya kajing ya da ka bagerbang kalong bakajai penriu ka barit pa ke jongi kajai penriu ka ba ruspa agriti ke dostur ke jongi idon kam ya kajing ya da ka bagerbang lem kumta sikipor kiba nawai pat kijaka kila ban tuluk no ya kani kajing ruspa ke jongi de habide bakata ngiyo ya kani ka provision habo hasik schedule bangin don ki district council but habo jo district council la ai yangi ya kita ki powers ni ki bor bangin la ban codify ban penne persa ling baki an ki jungi ya kini ki practices ki jungi ni ki riti ki tustur takeaway na kata ketika sensyar kadatun rai ki bangidan kesensyar kadatun rai nadu kesensyar sim kesensyar rai nadu kesensyar shnok ya kini an hapet ke district council kumbalong benta na kalian ke district council idon ya ke executive committee idon ki department healthcare idon ki ilaka department ke bapet ke sensyar kada but habo jok ilaka department idon kumbasan ku sau teliki hima san ku sau teliki hima but habo jok ki hima kidan sekishnong duna ya ke lai hajar san spa teliki shnong ki hap ka jingpet jungi ka KHDC but hakini ki san teliki district ke bakan thop ya ke ribhoi ke East Khasi Hills, ke West Khasi Hills, South West, but Eastern West. But kumbalong menta hangni ngidan i pa em ainam, ibalong i sim jo ke hima melim, but haka hima melim duna ya ka khatlai spa lan mapaklat. Khat sau spa nripo tam teli e kishno. Degadika ka hima ka blak he ha, but ka ba bun ki shnong ki hap hangne po social, but uput sensyar joki ke boy syadu syati syathem right marwet ke bangi tip kum ka khana para wat kiwe ki jaka ki bang kila itu ne na kalian jungi ngi kwa berpentip babun hina ki bang kila itu ikini ki wat jaka jungi namar bakla de ka ak ke ba la benjur daulat ki jela de na lor kini kidang don sikiwe ki benta ki bangi persyang benetre nam ta kabit kabiang ke jing bahaj shnok Tingi yo ru ya ka way pat ka an ke bela menjur daulat ke jelat kata bungi ong ka Solid Waste Management Act arajar arko. Wat hapo jong ka Solid Waste Management Act ngila kentup lang ikihima bat kishnong ban yatre lang bat ngi district council. Wat hapo jong ka act ka batai ba ki shnong bat ki jaka ki bahap ka six schedule area. Ba ya ki ni ki jingpen ko ikishnong dan ni ka jinglum thup ki nyut ki pair hapet no nakalian ka district council but they halor kata ba nakalian jungi ngila pan ye kajing kerpan nakalian sarkar India bahkan mang kerpan ingi ke skim ya ka bangin yo panyarap kishnong ki babun ki benta kawai na kata tolong bangin yo mentai ni ka 15 Finance Commission grant kabadi ka tight grant ka bamut bade bitang ka health but sanitation program apu kishnong bat ki hima tingin la persyang bahag kanika at ko bangi dak shuyo shet ni bu e ka thom bada kuno ngin namla se banirap haju kapore baro kishnong ni hima ni pe ye ginu ki jaka yo jom ki hima
khamtam ka pilot project ke jungi ka de ka yaudu ka ba nila ya chikmat ta ba ne trailang wat kitu ki darbar shnong ki ba marjan ka yaudu matran tingi la yo ejing trailang bat ki bat kala ya chikmat ka kam bat pun bahaki jingdan kam bo yaudu ban pen khut tingi la sedang benta da ka jing trailang ru bat urban affairs department jo sorka jelah te habidi ishlong ru ni persyang di ban wanra ikini ki jingiram kum ikini ki kali kit nyon nama bon sien ki kinong shong shnong kimban se le se ban hap ban ong bakat de ka jing ben shlut ndai don ku katu kali na ka dau jong jing bom biang ki kali kit nyon akapor biang se pen long kinong shong shnong ban berat pathari ki nyon te na kaliang jong ang akarpat se sien basubha ban Slokia ya kishnong la jom bangin long kita ki responsible citizen kinong shnong ki beranji kit kli banam penjabo ya kishnong namang ila don ya kini ka act bat mentang ila dep atat ya ki rules bat ya kini ka rules ngila pen scam ru ba ki dor bashnong kila pen go ya ki fine na mentang kini ki ba pen ken ya ki anshnong habai de ba ki ne ki jing ko jing subah te na kaliang jungi ngila kira jung snem arja alkoi alquran but shenru in sa airu ki wei pat ki project ke bangi khot ki resource recovery center RRC kani ka resource recovery center kalong ba kinu kishnong ki badan ki jaka ki ba kham he se 7,000 10,000 square feet kila pentip chingi discouncil ban mang bisa terbang yaki nam ta ban lum thup yong nyut baru bandan ka program ka ba terbang yang ka ban la ban segregate yiki nyut namun ta ki popon ja ki jingdan kam te ya kani ngilang persyang ban wanra ya kani ga jing kam lingba ka jing erap lengkat bat ka wol bai te namun ta kani ru ki don kishnong ki bala ya pentip singi ba ki don jaka ni la stang ni kam lang bat ki batang shen la yo pen ka RRC pilot project hang tai ko mulai moro ha ka jing mang ka ba kumba ru pulak ya ka jing lut nam ta kata bat kani ru kan wanra ka jing yo no yaki tu ki ba penan kam le bar kashno namar ngi aila yaki niki self help group SHG wa kini shipment ta namar ba ngi kwa ban create ikani ka awareness ne ka jing batai dan jing penshai ki ba ba kinyut ba PE menta kinem dei kinyut bangin shi ong ki diki waste ni ong ba ki diki resource kemut kan don ka jing yo nong kan don ka jing mentoy na kamunta gitu kiba shim ya gitu kam de nama ta daw ikwa ban create economic awareness khamtam yiki ki server group oran kishno bakin mi shikmat bakin ai chi trela bagi dengan so ban ai play kerpang ya do play shop office jongi de kai ka ba kalong ni box se kalong bi internet ka ba kuit ba shai na du ki report rekam na du ka hakaliang ka pisa pilain ru patru ya ka jing rekam poro jong news nam arko arpulai kumba pitip hi ba hangi ki khasi hi ya ki dorbar shnong ni ken kalong ka bakentang hadu kata-kata nadu puar ki min barem hadu kini ki puar ki pemerintah kumba pitip hi ba hakat kapriu nyo trap jongi dan bak bangi dang don ki dorbar shnong ki balong kum ki paya ki balapan pet na banta ka baha kamian jong kasnong kathau hi borok away kumba pitip hi jela jong rithor ka dorbar snong kam don shu tik ai ka ba hangni po jela ka jongi spanat ba ta ka jingdon jong ki rang ba snong hoi kumba pitip hi ba ki rang ba snong kim dei ki mo ki ba yo ka jing siu ka dei dang ka jing trei mon sobha na ka banta ka baha kamian mata man pet lam yaki nong shong shnong hapo shnong po tha de klem dak klat ru yi ba pnya bolong ru kum iwe nong shong shnong jogani ka tha ni pade ru yi CM jong ka council iba mai iba ilong i bri ba yo i jangai na banta bat ruban pet ya ka khuj ka suba om tang hakani ka po shnong pok se entre ya ka ya boro ya ka hagi popun kisnong
de leng ba jong i ba jing tre tom jong i ba mde tang ka shnong pok se i bala no senyang ya ni ka drop kenyut re iki babun teli ki shnong tani ga de ka sien ka ba ar banga yo banyedon bentalam ba i ka jing pli ya ka pan ai ini ki drop kenyut ki shnong pa pher ble shibun i ba pnya ba ai ba ka jing tre ka jong pi kan nang ya kiu